ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajoai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah 9,000 tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Kumshi bentaban penpriang ya culture jong ka Japan kenang baki weiru kintip lang ka Japan Embassy haringkat ka Japan Foundation New Delhi kan penlong ya ka North East Japan Caravan arhajar arpulai ka balai singilenter hanong ba Shillong ya kani ka North East Japan Caravan en penlong da ka jingatrai lang mat ka Indian Council for Cultural Relation ka festival kala sedang mentara sengi ka khatnyau tarik haduk ka khat khandai tarik Naiwieng hau ususutam auditorium. Ka Delimitation Committee belathung da ka Khasi Hills Autonomous District Council ban penkre ya ka Delimitation Bill na ka benta ki arphulai tili ki constituency ki bahap hapok ka Khasi Hills Autonomous District Council kala rai ban pelong ya ki jing pen singau pat ba khnang man yo ya ki jing a jing mut ba ki jing pen singau na ki babun balang shwaban phia ya ki constituency ki bahap hapok ka council. Unang bishar bala syang thai jong ka District Council Code u Dr. S. Khars MD u balong ru chairman jong ka Delimitation Committee habakran chikla pathai Khubor haka khannyau trik u Naiwieng arhaja apulai. Ulai thu ba ka committee kan pelong ya ka jingpen singau pat ba lani ka public hearing haka arpui trik u Naiwieng arhaja arpulai hamau kurwan arpusal trik u Naiwieng arhaja arpulai hamairang arpupra trik u Naiwieng arhaja arpulai bat haka khatlai trik u nopra arhaja arpulai ha Shillong Shitarik una opera arhajar arpulai ha Sokra Circuit House, Hendriutarik una opera arhajar arpulai ha Nongpo, bat Katsantarik una opera arhajar arpulai ha Nongstan. Ki Asha Nakaleng ki district ki badan hapok Shatri ka Meghalaya Asha Workers Union, haka Khatnyau tarik Naiwieng arhajar arpulai. Kila pelong da ka jingyat peace rally, ka balasdang na jan ka Ying ulat ka Jylla, bat ka bala penkut Hamadan Malki. Kajingmi ki Asha ban pelong da kajingyai rally kadi hadin kajingkeren ka menteri ka bapait ya katanat ka koi ka khia ka Dr. Amprilindo ka bala ong maki Asha ki dei ki nok Tremon ngobha kani kajingkeren ka menteri kala penbitari ki Asha ha kani kajingalang ki Asha kala rairu ba kim pendam bat kadi kadi tangka peace rally nang ni shakmat kan dei ka protest rally kadheng kali kadi ka wen kajing ka bakraw tam baki pat ba nong let nong wan ki juya kendu man kasngi bat kani kala penbitar shisha ki brio ki bahsangan hakni ka apon kumta ka sarkar Jylla kala thmu ban shnano da ki skywalk lani kelenti ban ya na sun na du barik shadu shakhandailan ya kani la penbana dong menteri dong ba ka Jylla konrat kong ka sangma ha ka jinga kran bikila pathai Khubor hadien ka jingklat no jong ka wei ka long kme na ka da ko jing shatan ra ha ka arshaka ha maulai maudat baki ka dor bar shnong kala lej banyak kendu yau ba press tun ten song ubadei usembut menteri dong ba uba badru ya ka tanat kampo yeng bandawa ban bu speed breaker bat ki pulit traffic hapo maulai maudat baki ya kini ka kenhun la yalam hi da uba BR kharmujai ubadei urang ba shnong harengkat kinongkit kam jong ka shnong maulai maudat baki Uba Preston Song Lakular, yakinong yalam shnong, baka sarkar kan pa pulit penjat kalino, hamaulai maudat baki, berkan shnano iki speed breaker. Kasarkar Jylla haduk menta kampat rai AA benbu ya katarik na kabenta ben pelong ya ka election jong ka Khasi bat Jante Hills Autonomous District Council. Ya kini rapentip daw menteri rong ba ka Jylla konrat kong ka sangma habakran chekila pathai Khubor hadien balawai ka jingalang jong ka kenhun menteri ha ka khandru trik Naiwieng arhajar arpulai. Wahai chnong jong ka mudamai West Jante Hills District uma Joseph Pariat ula pensyai chekidong chong shnong baya ka pisa jong ka shnong kadai satang man bati la ne ban bha no khnang man yo jing man toy ki pai ba nong song shnong kat kum ka hok jong ki kani ka jing pensyai kalawan hadin bagi nong song shnong jong ka mudamai kila keno ba ka rukam trekam jong wahai chnong ha ka baya dei per ka kam pisa pilan kalong ka bemsyai Wahai shnong la pensyai ya ka jing bamla ban bati ya ka pisa jong ka shnong kadai namar ka jing sha khang ki khot ka executive committee ban rung shayeng darbar ban pelong ya ka jingalang perkhat kam Kileno kila Pyrthei bom IED bat kila set igishipai Assam Rifle kat ba kina nyai pahara ha Technopol District ha Manipur Hendrik igishipai kila pentip ba uwei igishipai ru uklam yap na mensau ha ketika jingja Haduk menta empat don kenu kenhun leno kabakam ya ketika jingja Hendrik igishipai Assam Rifle ki suba ba ketika kam kadai kabala le da ka People's Liberation Army ka seng leno na ka jat penriu maitei
Ke Presiden Jongkari India ke Draupadi Murmu ke laong bak penhun jong ke Comptroller and Auditor General ni ke CAG kan hap ban shim ya ke benta ke bakra ban wanra ya ke jingsen shar ke bakhut bat deling ba kan ya penhun ke kermen bakari India kan wan balai ha ke jingrus pa jongka na barok kiri ha Pyrthei. Kalakren ya kan ia ha ke jingalang jong ke third audit device bat ke kitbok kitruang ru ya ke CAG hapok ke jingalam jong ugiri Chandra Murmu bakin la menteri bahanang ni syakaman. Ke IIM Rotak haringkat ke jengat Trilang bat ke Ministry of Information and Broadcasting. Kela pentip bak lada banle ya ke survey ban lam. Kat nungut ki basngap ya ke jingkran basisian shibna jong menteri rang ba aduk keri Narendra Modi ya ke balatip kum kam man ki ban. Kalalap ban menta ki don haduk shispa klurngut ki basngap ya ke jingkran jong Modi shisian shibnai. Bat kumba khandai 20% ki nong shong jong ke India. Kela tip lut chapang kam man ki ban. Mensyua ki samla pulie na barli ki balik pulie sa United States ki bun na China. Henry minta ka kenti ki babun tam ki samla pulie barli ki bapulie ha US ki na India. Karkum ka kaipod bala penmi ha ka International Education Week la ong ba ka jingdon jang ki samla pulie na India ki bapulie ha US haus nam arhajar arpulai kalong hadu arlang rupu prahajar khandai spa arpulai mun. Kesorkar Manipur kala shim ya karai ban ai mukadama ya ke Indigenous Tribal Leaders Forum ka badeka penhun jong ki riulum ha Manipur namar bak la penbena bakin thano da ka sorkar la jong ha ki Laitli district basang basa ki Kukizo ki Laitli district basa ki Kukizo ki dei ka Churachandpur district ka ba ki riulum ki khatkum ka Lamka ka Kangpokpi ba ka Technopol district. Ki company na China la penmi ya ka network internet kapasitas hadu iwei point terabits la ni 6000 aspa gigabits. Ka jingstet jo ka network bagi company na China la penmi ka long bala ban pha hadu shispa sanpau tadiki film ru tang hapo shi second. Ya ka ni ka network internet ka China ka khot kum ka backbone network. Ka kamstet shipausha ban ya ka network baka China ka pendon kam menta. Bat ka la ban kit wat shadu shajingai kum balai 1000 kilometer ru. Hadin ke China, ki company ki bapinmi ya ki network ki bastat de tang ka company ha United States ka bapinmi ya ka network ka bas South Park gigabits ka bamut Malaysia ka Kamsted jok ka China. Kanang ruai bapau ka Russia ka Alexandra Skushilenko ya ka balatip kum ka Sasha ka sha set patok mental la shisnam shiteng bat dang hakini kisni la ra ya ka shiyeng bishar. Ndre ke yeng bishar kampat penmi ya ka nu ka rai. Ka Sasha kala syakem na kada baka persya ya ka jingher thma ka Russia ya ka Ukraine. Barkum kada ka jing persya kala lej banta da ki jing thop penrem ya ka Russia ha ki dor jong ki mar ki bade ha supermarket ha St. Petersburg. Kidan kumba arphaw hajar ngut ha Russia ki bala syakem na mar baki kran persya halor ka jingher thma jong ka Russia ya ka Ukraine. Kila no Hamas kila menjur bakin pelat no ya ki san paungut ki kentei bat ki kena ki bala rakbo na Israel hakapor baki hart makan san ya ki Israel haka nyau trik urisau. Henry kila bu kendon baki lek kumta tang lada ke Israel kan sange no ashwa ya ka thma ha Gaza kenang ba ki jingirap kin poi shekin nong shong ka Gaza. Ki Hamas kila phaktin ya kani haka Qatar ka bashib ya ka bentakum ka ksyang ban penyasung. Henry ke Israel kelapin hitriang berkala keren syai bakanam sange ya kathma tat hadu bandala ban penduk jat sendan ya gile no Hamas. Ke International Atomic Energy Agency jong United Nation ka bapet ya ki kam nuclear kala lap baka Iran kala penken ya ka soskular jong usnam arza khatsan. Kalapen mi ya ka kaipot bakat kum ka soskular ka Iran ka dibenbu uranium tang arspa point per kilo. Henry lalap bamenta la pelang uranium hadu 1000 spa prapuriu kilo. Foreign Secretary Bathma jong ka United Kingdom u David Cameron la lejngo ya ka Ukraine ha ka sngi palai jong ka tayo. U Cameron lai kendu yo President ka Ukraine u Vladimir Zelensky hanong ba Kiev bakila yo menyakren ya ki babon kimat ki bayadai halor ka thma hapeng ka Russia ba ka Ukraine. Lalap ya ka met yap jong Air Commander jong ka Russia yang sa jong u. Lieutenant General Vladimir Sirido ubadai u Commander Barim jong ka 6th Air Force bat ka Air Defense Forces Army. Udairu he shipai ubajukran persya bha ya President ka Russia Vladimir Putin. Namar ka jing bambyang ka rukam jing ai jing hikai yaki shipai sun bat kumjuru ka jingrat palat ka tulap basiu yaki. Lalap ya ka met yap jong u ka bathia lengktar hasenda jong ka weipat ka met yap jong ka kentai brio ka ba ampat itu setiap. Ka Russia kadang tokit benya halo kani ka jingja namar ba ka met jong u amshibla dandak jing misaw ai. Kishipa Israel la therbom ya ka yingsa jong unong yalam ba khli du jong ki Hamas u Ismail haine ka badan ha Gaza.
Kisipai Israel kala pelaj pai ba ya ka video ba ki ding sun ya pom jongki kala terbom ya ka yeng sa jong haine. Kila kamba kila no Hamas ki jupelong Jylla ha ka yeng sa jong nong ya lam jongki. Uhaine udai badan hasenda ber unong seng ya ka Hamas u Sheikh Ahmed Yassin shwabo unsha siat yap hausnam arajar saw. U President ka China Xi Jinping uloong ba ka China kalong ka bakloi ben long parlok bat ka United States. Ulakran ya kani hadian bawa ya kendu markhamat ya President Joe Biden ha ka Jylla hapreng jongki ha San Francisco. Uzi uloong ba ka Pyrthei barok away ka Dunkam ya ka US bat ka China ba Kenya Trailang. Bat day ka babakla ban shim ya ka China kum kanong shun lani kum kari ka babu jingma ya ka Pyrthei. Tikitu kilong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Khubor.